Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila ban chukol ha number, kandai nyo saw san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell su hila ban yo na barok kidukan Laingat ki menderi nakari Bangladesh ki barungtu siapa uput sam jong kari India syakashnong tisang nongjeri penusla civil subdivision East Khasiels district kila syakem haki pat ba jong kashnong tisang nongjeri kat bakidang pom tu ya ki dieng naka klaushnong ban penki lingba kawa syakari Bangladesh. Hau kerwa baka Reward Development Organization kala pha skila pathai kubor ringkat bet ki video bala ring hi lingbau president ba Ten Singh Khongla layathu baki menderi nagari Bangladesh ki jurung tu syapo kasnong tisang nongjeri lingba ka wei ka thliu muri ka bahe bat nang ni ki jurung syaklau ban pom tu ya ki dieng ki siet ya ki dieng kwai bat ki wei ki marap ka sengkala pentep ru baki ni ki menderi om tang baki penjat dusman ya ki jingthong jingtam Henry ki ju berngam ru wat iki trashnong ki batrei seki beri ki besa lada ki shlan ban be thong yaki shu ki nong shong ki le thu ru ba kim ju not ban lek bri tang marwei ni arngot na marwa ki sep tiang yaki menderi na Bangladesh ki bajuan rung tu da ki kenhon ringkat ki tiar pen mensau hakabai dei bakani haka pratrek unai tung arajar pulai kasangla lek bani kendo yaki he spai jokatnat BSF bani keren halor kani ki jingprong tu jongki menderi sekni kishnong Shibon na kaliang ka seng Reward Development Organization ka nongkong nang siap ya blay barok perkhot ngi ki blay don lang hakane ka operation ngi ka ba ngila penlong menta ka sngi sene se ki than nong chri ha ka ba kum ka seng hi menta ka sngi ka pratarik punai benyo archer pulai hadin ba ka seng kalayo shibon ki complain ha ka bede ba kni nong chingnong na ka than nong chri ter aku bede ba kacingwan rung tu chung kini khar Bangladesh ke ba kha wan chung kini ki bri ki snong ki thau ki ba chu pendek ya ki nong lek bri ya ki nong tre ki nong ta sia khlau sia tap kini ki khar Bangladesh ki chuan ban penthut ki chuan ban berngem bat ba kini ki khar Bangladesh chu ra ru da ki tiar kum ki wat ki sum na kam ta ban pentrem ya ki parang nong chung chung kini ka than reward ngi khamtam kini ki than kebadon hapo tisang hakabangi ngila wan mentak sngi ban ya kendu bat kibor ki bahalor ki bede ba kini ki spai BSF ki ba de inchat hakane ka area te hak chingwan chungi ngila ya kendu ya bade inchat hangne po ka office hapo tisang hangne pung dingyong tingila ya kendu ya kini ki inchat ban ngila yo ban kren ngila ya shong meeting ban ngila panpaw ki tak ching ka bakinong shong ki chu kendu man la ki por ki sngi hak bede bekalek kawan bat kerkom rap kerkom reng ki naka daw ki penthut jong kini ki khar Bangladesh ki bala wan rung tu bat ki baju pen seir bat ki baju klur ban sim ki chim jong kini ki brek boloi ki rap ha kini ki bri ki chongki tingi ne kaliang kaseng chungi halor kini ki ching ki baki nong chong chung ki thai ki kendu ni kum kaseng ching la sim kya bagi lawan maning kendu le show meeting mana kalian BSF ru la pular ban ai ki chingi trilang bat kinong chong khamtam bat kaseng ru chu na kabanta ban simkhya halor kane ka phang na kabanta ban te la kam ya kane ka chingwan rung tu chong kine ki Bangla nang the na po ri Bangladesh tingi kom kaseng adin mala deplong ka meeting nilamud ban mi no ha ka chingyai lanti ku chungi langba kini ki border fencing nilai yai lanti bat ha kata ka por nilai badon ki khar Bangladesh ki bala rung tu sipo India langba kini ki tunnel langba kini ki chingking ka ba ladu no ki chingker bat ka rung langba kini ka abang nilai hang ta ni don bok ru baki don ki BSF
acan tai mangila laya thu no eki bakidon ki kharbangla barung ko port usam jumpi India managalang ciki BSF ru mardor kila ai ki information singi bakidon ki breru ki bladon saungut sangut cipo cloud ki blalek tu dek ki blalek ban pom ki deng ki se ki brede bat ki bri chung ki ni ki nong chung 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 than tisang nong chiri de habangila lek wat kum kit khot de jing sokhia namar bangi lalap ru ba don shibon ki complain ki bangila yo de niru na kalian ka seng mardor ila rung cipo cloud ban lek wat ban tip ya ki jing sisa hatu ka de ni em ba habangila yo i de sia bangila yo ban kurup no eki ban kem eki rengkat bakitiar man sau ki chung ki ha be de bangila yo ban kem hadu sau tuli ki wait bat laingut ki breu jing sia ki don san ngut kini ki illegal migrant na po Bangladesh ki bawan ban rung tu sini Henry snowbox bakini arngut kila light pen no na kati chungi ban layo ban kem tangi kini ki laingut ba bang layo ban kem tingi la wanra sipo border fencing rengkat ke cing don lang cing BSF ngila IT haki BSF bat ki BSF ru mardor kilawan hakne ka caka ban simti no ya kini ki kharbangla ki ba one room bian sipo uput usam jung kri India dan nakaliang ki BSF ru kila pentip mardor syaki bor badai page ki police station ban nakaliang police station ru mardor kilawan claim cing penslam kila sim la kecung ka kamram ban pendep il kecung ki kamram ban wan sim no ya kini ki laingut ki kharbangla ki ba wan rungtu sinu upur usam jukri India dengi kum nakaliang ka sek ni pha ka khubor syabaro ki ba em ki ba sa apo bordar ba omdei tang mangi kiseng balang ki ban sim khia ya ka banta namar ngi yo i ba manla ki por omdei tang ka than henry habaro upur usam jukri Bangladesh bat ke India ngi yo i ba kiladon ki fencing henry ka cingdon ki fencing ru kidang don paru ki bala ban rungtu sya kaneka ri kecungi nakamta ban wan pentriem nakamta ban wan tu ya kideng nakamta ban wan pencut penpra ya karep karyang jong ki parathan ki parari syungi tingi kum kaseng ni pha kaneka khubor sya ki bor sarkar ru kumchu sya ki wepat ki badai pek halor kane ka border fencing bat sya ki wepat ki banta pakin pendep no mardor ya kaneka fencing kadang makan long kalat cinyada ya ki para nong suchnong chong kaneka than ki benar po border area ban ngi kerparu ya ka sarkar ba abakan simkhia halor kane ka cinglap kecungi ka ba ni chu syam ban ni chu i kha ba kidon ba kiladon ru ki khep ki baladon ki cingya preo hakini ki than ki bala sim da kini ki mendari ni ni ak jing start jing sarkar bakan pendep no ya kini ki kam ban maramot no ban pendep ya kini ki jingker senarsia bat kham tam ru ya ka border security force ngin nang ne sikmat ngin nang yai kentu ba ngin nang yai trelang ban ai ki information ki babiang na ka bantayo don kino ki bawan ban haras banon berngem ya ki parari chungi yo lese na ki than Bangladesh ki ba bonsen ki chuan rung tu bakin num bakla shu nang ne bakin num not shu banon rung shu pot usam chung kri India bat ngilayo ru ban ye kren bat in chat hang ne po BSF ban nang ne sakmat managaleng chu uru simkhia ba knang ban num non shu kono ka trespass na ka liang ki Bangladesh yak ne ka than ki chungi te khublei shibon halot ni ka banta bat ngi ai khublei ru ka police department ka balak loy ban wan simti ban pendep kene kamram ka bedai ba kene ka cingrum tu chung di Bangladesh namar ngi i ba kene cingwan tu ki kum bangla ong biasa isten ba kam dei tang cing tu chung ki ya ki deng ki se henry ka wei ka long ka cingma ka bakra ka long ba ki berngem wat kilom keme wat ya kilom kapa ki bayat marwe arngut ban lai sel chung pri ban pungkhoi lu chung pri sa tingi ngi sngo khya halot ka banta namar bakane ka lese kan wan ra ru ya ka cingyap chung parari chungi namar bangila don ru ki khubor ki ba mansua kala don ki siap penyap hakini kharbangla ya kini parari ki parathan chungi tingi kum kaseng nang ne sikmat nang ye pek ngor ba kanam don su kum kani ka cingcha te khublei sibot